Hak panikong do ngarap ak jing sukya kemersim. Namar kini ki jingja. Ngakuan pen ken mau ya kitu kilai teli ki ken hun. Ka panikong ni ken hun. Ka ba pelong ya ki banja. Ka ba ni ken hun. Ka ba ki pet kai ya ki jingja. Ka balai ni ken hun. Kim tip ke ka balaja. Ngan keli dia Bangin nang keliru ik parano ngelam jong ka VPP mano na preng nakini kilai kenuhun hakano kabamangi ngiha langi ha pa kenuhun ka banikong ka pelong ki banja nangi ha pa kenuhun ka baan ka bangi petkai ki jingja nangi ha pa kenuhun ka balai ka bangim tip ka ka balaja mangit scam bagi pai ba jong constituency ka bang mikmat lembaga 17 North Long constituency kaba kentup lang ya kini ki arteli ki MDC kawai ka mokhar penthor constituency bat ka baar ka 19 jaw constituency jaw 19 jaw constituency ngalong ki por balit bangla sim karai bangan susngap henrai pat abang perkhat abang puson kamai jingsuk ya kamai jingyo thia inga namar ke jing sisa kadon hapo jonga hadir mula perkat mula kelatia keladem ngasu baka pendrem yang asimat nomor kadon kejingong baka jing sengap kadai kejing menjur silent is consent dia lor tak nongrim ngapai biang seketin jong play kebapen ken mau baka don kepor yaki ki baru kepor kebangin keren bat kepor kebangin sengap tengah sengu ban pen ken mau ka klemat ka bangarung ban pen snok na dia sya ka seng VPP ngong bakan no jing snok tiang tangga kerten kalapen no lupa ya ka mensia mo jonga kata kerten jongka ka voice of the people party mana perkhat bakade ka voice of the people party le halo kini ki jing ja paro nganut banong nganut ban pecisa mangadon hapo kadai ka voice of someone kaba baro upai ba unsatip ya gajing sisa baro tinrei kane ka bangile ngiwan hakmat jong phi media sapi pai ba kamut ban pensothu bakla ya phi kamut ban dalam bakla ya phi kamut ban pen klumar jengmut ya phi ngimdoni ni don bit thik gajing themu jengi kalong bakhoi kababa kabangin ya bit na ka banta chata ka thong binyalam ban pen klador ya kari barkajat pen riu jungi ban pen klador ban pen scam ban pen bhapat ya ka ban kham tam ban pen wandor pat syaki ki baba bacha bakham ba shushu pai ba bin ngada ba jing sokya ka mensim ngamla ban chu sngam kumla pen pau kiru rang ba kadai ga jing sisa ba hadin menglayok ka phone call hadin mengekendu ki brio habaya tho habaya brio bat halenti singkin yang aku no mikmat kiwan hayeng ki ongen le kumno ngin rai kumno ki don kini ki bang kuat pen pau pi ki dei ki nong kersan berhem mensiam jong pra nama ki don ki jingkermen badai tang hau pra ngina non rai ki jingkela ngamsok ke mensiam nama ki don gong ba ngin le no ska UDP ngin le no ska kongres ngin no le tap vote chu lani ngin le no ska nota ngasngo ba ka kamram jonga ka kamram jongi lang baro bat ka deiti bat ka jikir clear ngihap baruan sipi kong pai ba ngakuan pen ken mau bakai ka baca kai ka ba laja ka dei hapo constituency ka jonga ka banganga de ban persya hakmat ka sisi bangada ong yiki bakai ka ba pipirai nganong la ban menjur bakai ka ba persya apo ngan persya sabar nomor ngasou le dia kadang amle kong ta na semua pen mau kuntin bong ba God dies many times before that ureu kau pot wada pia bonsian shoban mat ya kejunga pasisha nan pen mau haki por ki sinam bralit haki taki profesor badan borom ngadap ong iki nomor kini ki jengket at mentala borok sistem hadian ba ngila job ya ke amalia dengan sukun ngade ubreu biasa ban ngayai ne apa yang kata kejingele apa yang kita jekun mengakan mau bit ia kipai ba
Kiba lejit nga klem penkit ram. Kiba jit nga om nam tak jemen toy jo kismet. Kanu kiba it bathoy kiba don chabar jo konstituensi bradon ka vote. Kiba don ka jing it ka jinget ka jing shania bar ka jing kermen hanga kum no mikmat. Kum no wan shet ka lai ki. Kawan ka jing tenra nga. Habang atia nga dem don jaka. Ka kentin kawan na shendet ka boong. Mame lada metip yu jing sisha, bat met skap yu jing sisha, men bam yu jing perem. De mat kadao ngasngo bang di ban wan sipi. Kung pai ba kamut bakan ni ka bangin wan ba tu ipi, bang na isi ba arden. Dan isi ya ka VPP. Kung bang alaong yapi. Bat kini ki parlok ru, umdai bangin mi no na upra. Ngeno mi no upra. Namar upra ngingit umdai ujong no. Upra udai joki pai pa. Stang dek pai ba ki be ingi kata ngin haban mi. Hendai nginom priang pat dakom bai pat. Ngakuan pen pau pi ya kani nama supia pra teman siam. De mat kadau pen ken mau. Ya ke jingja hapo konstituensi ki jonga. Ngalaya de ka constitution hendai nga ong yaki ngam sim persya. Ya kini ki candidate ke bapi pilajit. Wala da ngim don benta hakata ke jing bakla hak jing jet ke jong pi. Hak jing decide ke jong pi. Henry ngin siam lang ya kata ke jing bakla ke jong pi ban pen bah pada ke jat penrio. Henry i doktor bat scam bodon burom i pen sutu bakla pai ba nei pio ada kabor. Ngadon hang ni bat ngakren mata ka pai ba lembak video with my responsibility and authority. Ban pen sai. Henry ngadon ke jing perkat atau kopor. Next day ka bai i doktor bat scam da burom. Ila keren po media pen sutu bakla pai ba ngadon tangkawi. Kabangan bu khaman chungi step down naga jinglong member jongka state election committee lanik patma namar ke jing pen sutu bakla ke jongpi ong banga kham puli constitution ngam dong kaban puli constitution ngakram bakla na constitution mapi bathau constitution but mapi bopen ken pa the constitution ngakwa ban kren daga basai ong bawa del bot kham puli constitution uyai light na constitution lada dongkam ki jing pendongkam jing dongkam penbaha la penonra in the form of amendment kadai Dr. Baskam nokam penikai skolinga ngalalong no mikmat khat news nem ngako ban kren pi dak basai bade mapi bo pen Kenya constitution ya ke ga basuit de pi ya ke ga penbiang ye pi kabiang ya ka bade kiwei kamde ya ka bade kiwei di go bakla ka bade ki jong pi kadai bade ro ngakuan pen pau lembaga article 5 rules 3 sub rule 3 kene ka kran shai haga widei kumno ban haga widei bat ki candidate ki bangi de ban pha lembaga circle nani de ban pha lembaga constituency ngina de pande na jong kamram ngakhlem bypass ngakhlem penkain nei piong bat hanaba ngalap bakla na constitution kene ka ong kumno. The circle shall forward names of all the candidates to the district election committee, and the election committee of the district shall forward all the names of such candidates with its recommendation to the state election committee. Kamdai ta constituency committee ko recommend yakini ki candidate na po ka 19 Jaw constituency but ka 18 Penthor Mokhar constituency. Mga rukum mali ngala recommend on top of that. Alor jog recommendation jong constituency committee ngala recommend rumah but jing recommend jong kalau basai. Mga akjing start jong election jong state election committee jong CEC banjit ya ki brio ki ken item but ki badai tam. Lega bas mo pala pa ba 4 juta ko ya po partai. Hapo ki election hakinu ke election laneno no party 4 juta ko bawa apply na po jayaw and declare pat na po mokhar kadai tanah kada ba fimla ba pen jubab ya kata ka jingkeli ke jonga ba ke iga procedure joka party ka ba yo brio bangi recommend na po jayaw pi declare po mokhar pi persyang ban hit around the bush ban persutu baklai pa ba ndai nakuat pen pa tang ni ko 4 juta ko ban 4 juta ko hei ke juro nak partai bantu exam apo DSC ban declare pat apo MPSC la judon mo po partai hei juro na po partai ban yete songkurim ban don ke engagement ban kiwei nri ya ke wedding nani ke jetho pat kiwei
kata ka melapan priang kajatang apo VPP. Hatu katangan sengap kipai ba na bro arti di konstituensi na pentor ba na mau prem ki ong weu MLA wala basta ujob tang arsin upersaman warna brio na po pentor siya po mohar o na po pentor siya po jiao 19 jiao konstituensi ko bahap ka jiao mau prem baru persaman warna apa na po mau prem siya po mohar pentor kan dia ka ba melapan long ngadabong baraki profesor badan brom ngadabong ki por balit la fi bakla ki MDC kan dia gajing sedang bat mentah ma pihi bakot ya kania kejing per jemut kejing ya klub kejing penkelumar jemut demat kadau ngakwa bang pau ba Dr. Batskem badan brom hatu fi bakla ma pina ngabakla manga ba bishar kania ngam sim don nang ne khmat ban pen kesan le dia deban penremeki ndai tampan bet yo to sembai jong kejing pen sutu sapi ki ba lagi mio ya sispa nak sispa nginio bet sanpo nak sispa bagi pai ba hane badim ki pai ni ke video kin sedang perkhat kinomla ban sulit cakap tap election nak jing songsit lagi kuat nak ba fi duai ba fi puson ban pensa simpat ya karai nomor karai ko pisim pinapan keno ba pi la dia ngem ni ai ban kan thoi ko parti nomor lapan khai ko parti lembaga mayan blai lembaga por kaya jong blai nginomla ban dia kai nginomla ban pendokam bakla ya ka voice of the people party mengido dang ni pila ban penokam yangi Henry nginom sya dari leiru ban penokam bakla ya ke parti